Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam da kasni. Ladon kamban phya constituency thamai ka Southwest Khasil District ka delimitation committee balathung da ka executive committee jong ka KHADC ha ka arhoturik risau arajar arplai ban penkre ya ka delimitation bill. Nagabenta ki arkhundai tili ki constituency ki bahab apo ka council. Menta arfui trik unai wing arhajar arfulai kila hiar syamau kerwan ban pelong ru ke jingya kendu bat ki pait ba napo ke district. Hapo ke office ki HADC hamau kerwan. Na kebenta ban penbet thamai ki shnong ki bahapo ke mau kerwan bat langrin constituency. Habakran haginong tho khubor hadin ke jingya kendu iki dekot ke delimitation committee umentri shnong jong ke shnong rangthong Southwest Khasil District ubakit borlang nongram ulayathu bahagane ke jingya kendu baki dekot ke committee ke jingya kran kalong bait halor ke jingthmu ban penbet thamai reorganize ya ki shnong na kawai ke constituency sha kawai part ke constituency. Ulo ongru ba kumbang yoi ba ka jingpen kre ban pen kelai ka sik schedule jong ka riti sanchar kari India kladon hagakti ka sarkar pedeng. Kumta lada ka don shisha ka jingpen kelai ka sik schedule balada ka don ka jingpen kha thamai ki seat hapo ka council. Ka Southwest Khasil District kaladei hok ban yo no sakaway ni artli ki district council constituency bathamai. Namar ba ka Maukerwat constituency bat kumju ru ka Langren constituency. Kini ki constituency ki belahe layar Syaba Palan habaya nujor bat ki weipan. Henry ulakan tho balada kampat lahi ban penkha constituency thamai kampat dan jingmut ban penkelai ya kisnong naga we ka constituency sya ka weipan. Ya kane ka delimitation committee lathung da ka executive committee jong ka KHADC haga arhoturik urisau arhajar arfulai ban penkre ya ka delimitation bill naga bentaki arkhundai teli ki constituency ki bahap hapo ka council. Nakaliang jongam tagasi ko mo way na kirang ba snong jong snong hapo jong ka himamaram rang ba snong jong snong rang thong ngiwan hang ni katukan ni ki dekot jong snong rangkat bat nga kong menteri jong snong ban pen sngow haki dekot jong ka delimitation committee jong ka Khasil Autonomous District Council hage bedai bat kari organization yakini ki snong ki ba nakaway ka constituency siya kaway ka constituency. Te nakaliang jong nga kumu menteri jong ka snong hi habang ala sotho ya kata ka benta nga sngow ba ya mentahi nga patsudon ka manong ba an penhapno ya ka snong jongi hapo jong ka Maukerwat konsulsi lan heki kiwi kisnong ro namar ba kumbalo menta habay phai hakaliang jong kikam development wat ladangi hapapo jong ka Maukerwat sinar di blok ro kam judon kanu ka jing kta hak ba tri kam kinu ki kenja developmental work hakisnong ki thau ki jongi te kata ka dei ka point ka ba hakmat nga sowan ong menta ka baar pade ka bobot nang ta kalong ba PUE hi ka district Southwest Khasil district ngidon artli ki konsulsi MLA artli ki konsulsi MDC te daya perkhat hi ka jurisdiction jong kini ki artli ki constituency kala he Syaba Palat te katbang hitep hi kalong bakalan tiyaj jong ka amendment ya ka 6 schedule kala poi hapo ka central government bat nakaliang jongi ki pajbat nong susnong barbor ngi khmi lengti ya kane balada ya ka jing amendment ya ka 6 schedule bat ladangi layo ya kata ke extension ya ki seat hapo ka Khasil Autonomous District Council kani ka district jongi sya kala idei bangin yo extra no ya ka seat MDC bat ngaslo ba in general ya baro artli konsulsi haka jing sngow jonga simet hi ngaslo ba lada hakata ka por ngin saya pekeng kino kita kisnong ki bahap hapo ka Langren constituency and panhap hakata ka constituency bathamai bat kino kita kisnong ki bahap hapo ka Maukerwat konstituency kin hapno hakata ka constituency ka batmai kata trail esi kandai ka ba so tanatam bangin ya kren habedai bat ka jing penbet ya kini kisnong tan rai nganom don i ka banong pan persya ya kata ka jing penbet ya kita kisnong ki ba ya kendo jing rai nga sukren in general ka jing ijong nga hinga soba ya mentahi nga soba kadang yang ban le so kunta